synshar kadar kalaring sway Hakane kabriu hinyaw trip Kibadon habor kimbat iya kasmay Namar ki kwah banner ben kaplay smep Hake cha destin Kinong yalam ki baklalinti Kilong kilay sans nem kwah bor Yala ka jaitbynriew ki pintung baji Namar kilong ki brew ki bemdon ka kor Kam MDC election kane kala hajan Ka jingping kre kalong hababun kilyang Lamikirang badte haki jingyalang Bansgapya ki candidate kino ki babyang Ki party ki babun kimi Halaka jong karyam Ki don napteng jong ki kibalai Ki don pat ki badang syad blem blem Ki paidbah iadei bandishar Yakano kanya kabangin school day Hangmongin jied kinong synshar Ladangi bakla kari ka shujot Kave pipe kan ang rasong Hakani ka election Nga kwah synshar bahok kan wan khlendon kano Kano ka jingshanyon synshar bakhuid bad bakhlan Uplay yalam ila ka jong kari Ha kibrew Kiba shep tieng yablay nong tao